Hello paralok, sa shisien khublei ïa phi baroh ki paralok. Te ha kane ka por nga wan hangne ban ai jingmut bad ban ai jingtip mo. Ale, kine hangne. Kine hajan. Peit paralok. Une dei u dawai, dawai combat. Une u dawai em. Peit, ïa buh pyrkhat ba shuwa. Nga naduh mynshuwa em, nga don jingshitom gastrik. Ïa sngew ka sur nga. Une dei dawai ba best bha na bynta kpoh. Khamtam ba ïa don maw ba kaei to ba shu jyndong mo. Te ine ka lah ban pynkhuid ïa ka kpoh, da dei ba pynhiar ei, khamtam ba dap ler em. Ïarap bha. Nga bam tang une. Ngam ju shim dawai. Ba ïa dei ki lain kpoh. Ba don maw. Ba rit kan ba heh te em dei ra. Jadi ba don maw rit. Te lah ban pynmih man ka step bam klik kpoh. Por pat bam ei kim step. Le shabar ei fresh shuwa. Ada fresh bam ine. Sla. Kane peit une sla long no. Peit une sla em long purple nangne u heh. Te tang na une sla em lah ban pynroi symbai. Thung ha buh ha jaka ba sngem. Khyndew ba sboh. U la mih thied hi tu, u la mih thied. U sa mih thied. Don kam shing, don shing. Shing tang u sla ne. Pur tang u sla. Te paralok da phi ïa ngeit, da phi don jingshitom, phi don maw ei, dap ler kpoh em. Phi ne, ta dei ba don gastrik ruh khamtam em. Da phi sngew kumba don jingsuk nangne dei. Ka don ka jingtyrha nangne. Bam da une, da phi don u dieng, da ym don u dieng. Kumne u dieng da dieng. Te leh ban wad shane shatai bun ki kat sa ba lap ka sa khamtam shane hapoh Shillong bun ha kiba shet mih ne. Ba sa long jew kumjat. Jew lumala. Tangba une u jait em ka don ar lai jait. Da ïa peit bha kan kumba nga pyni ma. Pyni bha lai paralok. Peit pyni ba u long jyrngam. Don ki jait sla em u long purple. U long purple. Uba long ïong. Tangba kan une pat u long jyrngam purple tang nangne na ïoh. Bad nangne na rut. Long purple. So, te paralok, khublei shibun na bynta kane video, bad khublei shibun na bynta kane ka jingtip ba phi ïa tip mo. Sa ïa peit bha, sa ïa share kane ka video ba kito ba pang kiba don jingshitom ha ka kpoh, ba don maw ei, don jingsuk jyndong ei, sa pyndonkam da une. Kumba pyndonkam nga man ka step. Maski ruh long hi la phi don ta jingsuk ka wan jingtyrha em, bam noh da une. Pyrshang, peit. Lada pyrshang da dei dam long, sa comment ïa nga. The best medicine ever. The best ta bha ta. Uba trai kynjat na jong u la ai ngi. Ïa, tang ta hi, khublei shibun. Khublei shi hajar nguh, take care. Ïa sumar bha ïa lade paralok. Bye.